Ha ka jinglong brio ka ei ka kam ka bangim la ban le. Lada don hi kamon, henrei don kampat tang kamon ka bajuat. Kane ka kubor menta ka sngi ka kubor ka bakam nyar ban lap. Namar kane ka kam ka bam judeyu i ban ya trepat ba. Bat la ban saki ya kane tang haki kendiat ngot e. Ngi kermen ba kane kan nong ka kubor ka ban ketik ya ka jingmut jing perkhat jong ki babon ki nong pet. Ngin i api ba pene kmi hi shipor ya kane ka kubor. Ya ka kam misteri hi le se ha ki babon ki jing trei kam tam ha ka kam te yeng kadi hi ka kam jong ki shinrang la ka long ki samla ni ki rang ba. Kai ka bakam phala ha ka kubor jong PCN ha ka janmiat kadai syapang ka bi long kemia. Ha ka snong la palang ha ka dong padang snong. Ngile kendo i kong kelen so sang nri pulai snam kerta. Ka kemia jong ki jipongut ki kon. Saungut ki kon kan thai bat nreungut ki kon shenrang. Kani ka long kemia kadai ka bala kampau ha ka snong. Namar kadai ka long kemia ka be kit ya ba ba ya ki kam snong ban rat deng khong ya ki kam bamman. Yau senyang jangan dikalong kemia la itu ru de ki babon ki kenhuan ki banabar ke jela ki bela pen kup buram bat ai kut snam ru ye i. Kadai ka long kemia ka ba PCN ulapan pau perthai teng ni ki kam barat ba jong i ha ka snam arhajar. Henrei ha ka ka kenti ka jing phai khamat biang jong i sha ka long kemia ka dai pat halor ka kam ka ba itrei ka ba om ju khami i kot ki ban trei kum ba i. Phila bani i ka ka yeng paki ka ba lai mala. Kadai ka yeng jo i kong kelen so sang bat ka ba pen om snow la anget ka long. Ba ya ka yeng kani kalong kemia kalatai dengan baterai hi rengkat kikun batang uwe misteri menerap haki kam bakhya. Nalor ka yeng lajong ikong kelen so sang ila trai ru ikane ka kam bantai ki yeng hakeleng kani ka snong. Hajar lai ngasna kena ka ying namar mswa kanang don tanga ying siliang ngasna tang betuk kun ba nangkong lai te hadin ngasabu iwe misteri bat sa ay trilang tu ken te babun hi nga hap pendep hi karong ka ele te bun mangale hi ay misteri tang gine ki ba ya kiemo tang gitu hi ngampoi perkat bangayo kena ka ying ru kumne mon re ngai ngu boleh ken ba lang ba ka jing ai boleh ka bor nga bat ka jing ko jing khia ngayo kumne ban tre kena ka ying jing sang amut ban sna tang kena simala tang ba tip ha ka jing kerku boleh kumno ngayo kumne lai mahla ngayo ban song menta kumne ken te yasna hi do nga perkat ngamut ban ai kontrak tu kepor namar ong tu persaingan ni kaya PI kontrak la yu pi banang la de ta kontrak pan sepulak tang bai tre tenga pede nga tre hi kena ka ying pralak ngam lut re perkat pi tang bai tre pan sepulak tenga pede bat bai tiar bat bai tre pralak ngam lut re kena ka ying Hagarta kabahan rupulai senam ikong kelen so sang
Hadok mentah meneru idang tre ka kam misteri. Bat ka kam ka bai tre rengkat ka bormet jong i. Kam de pher palat neki weipat ki misteri chenrang. Bat mentah idang pentre ya ka yeng jong ka khun jong i hi. Rengkat ka khun bat wei khun chenrang jong i. Bat ki wei de ki nong tre chenrang. Ngam tre bat ki kontraktor ba suya tre kum tu bat ini misteri hi namar ki ne misteri pade subuh ki daya khot ki brum tu ki ong ken ma pet kat no phit tre sngi don bangi sim tre sngi don ba ki ong ma su sim wai mo ma su sim wai ma khen kat no te ngi suya kut wai kum tu kon ro on tu ha din jong tu i kong tariang ro ngi susim wai te tre hi bata misteri laingut ngi tre ngi bu kena libar we bata misteri we bat ngahi te ador ngi ayo kaju hi bata cenrang bat nga namar nga ong masim tam mo ong nga kan thei ten la bor se mo ban ra ban e rum la em ki ong sim kaju la ra ban sim tam tong teng hab ai tam no ka ki Ndrei sim kaju kador san spa hi sngi. Sen la tre na do prasteng tu ha do dadum ngam junang raban ken tre ken da jong ki bru ro ngalek kum ju jong la de ro ngalek kum ju hi ngam junang ra te ban le kum balek na kiwe misteri teng dadon ra ki trai long i thu hi ki tre ri kti na ki chong kai na ki ai ngate sen la tre ngam junang raban chong te ki da tre tu kena ki da tre tu misteri ro bat nga long ki sentenat ta ken man hakane ro wong tu badang ken wong ni kong ate ngapet ro kom tre jong phi mo kum no mo phi long aktif ya barok khoj kam da pha ro phim ju thai treng ong ju thai te badang itu ro bro sini da tre bar nga kim ju ya chong re don kena ki ya tno mi mar ki tu di du ma nga pat bam kwai di du ma re te mo ngam chong kai re ken te ki tu pade te ki thaj bepli kena tambangan tre ti le ran man song te kamut nga persang gen man hikai ki ngong pi persang ban tre hok mo lada pi tre hok kamut phim juduk kamar te ki bru ki khot be ki e be te pej kum nga ro nga de makana kan the ho aj nga jenjar nga kerduk man swa nga don tang ing siliang re bang tre hok nga persang jong ki bru ro nga tre bah jong la de ro nga tre kum ju pej bulai kurku nga duk kat ne
Da shisha hadian balasaki ya gajing tri shitom jong ani kalong kami kam tam gajing tri hok ya lakakam kalong shisha kanuk sa ki weipat ban om salia ban tri ya kanu kanuru kejat kam namar habadan kamon bat smart ban tri om do kam hala kajong kejela ikong kelin so syang idon ru ika kubor syaki kun samla jong kejela jongi tungin ngap hi na i Kwak ban kentu kenyi kun samla kente ne senrang haba kano uno breu lada usmat num kerduk kam kwak ken ban kentu lemoy ki kun samla lada ki senrang lele kim duk kam lada ki tri hok namar lada kim tri hok ki trai barok ki ai seu dokar